Kublai pi baro hakni ka video ngin ya page balai ya Google Apps lamut ban pensange bat lamut ban khang hapori India. Habangi pai syakari India kadi ka waina kiri ki ba pendon kam buntam kibriu yaune u Google Apps bat kawan ru hakmat du na kiri jong ka pertai ki ba pendon kam ya une u apps bat hangne la bente ba andum shu ban install ne ban bu ya u Google Apps hai ki smart TV la ne ki Android TV kani kawan hadin ba karai la pas ne la pha shaka government of India bat kani kalong ke jingentu la ne ke jingpentip shabaro ki pajba ki ba jumlin ban pendon kam ya une u Google Apps hai ki Android TV bat kumchuru hai ki smart TV hangning ne pe balai an pendu no yaune u apps la ne yaune u Google Apps hai ki smart TV ki ba hapo kri India namar ba karu kom pendon kam yune u Google Apps ki TVs kilong ki bathok bat bunsin ru ki thut lada upai ba umnang ban pendon kam te kani kalong kum si banta ban khanglat ki runar ban thok bat ban syukor tanglong ba ute u Google Apps badon hai ki smart TV lane ki Android TV ha kapor ba ki di sha ki yo lane sha ki pai ba ki bathit ya ki ne ki TV namar ba khambun sin hi ki company thok ki ju install lane ki su shina panwandur hakachakar kom hakaban ya hab bad utei u apps henry ladangi tit ya kita ki TV ki bade na ki company thok kinum long re ban pendon kam wala da ki dei makna ki smart TV lane ki Android TV ki bala install lane ki bala don utei u Google Apps henry la sha thok panban da ka ba usudon hapo ke TV henry umlong ban pendon kam dei namar kata kadau ba la persang ban khangno ya utei u Google Apps ban pendon kam hai ki smart TV hapori India henry nagaliang jong u Google Apps ula persha bat ban bu ya ka kot Syaki bor beri kmi kenang ba une u apps unyo rung biang syaki smart TV hapori India. But kat kum ki try jong kite ki apps lane jong u Google Apps kila ya plan ru ban file FIR ba balai sya ban bu ya u Google Apps haki smart TV hapori India. Ban pendon kam ya u Google Apps haki TV penban kata kamla long lai sya kanok penban ba menshwa ki pha install klem jingsiu handai menta pade harangkat bat ka pisa lane bat ka jingsiu tidai namar kata ba kaladon ke jing thut lane ke jing bom ya sutu jingmut hapdeng ki nongshna ya kite ki smart TV bat kite ki try jong ki ka Google Apps ha ka ba la syak kanok penban ba hakine gisingi ba menta ban install yote u Google Apps don kam ban siu da kador shushu ngine page kumno ukta ya ginong pendon kam lada umdon hagate ka smart TV lane Android TV de kinong pendon kam ya ka smart but Android TV kin hab ban page thu ba hashwa begin tit ya kinu ki smart TV but kideru ban page ba hato la install na em ya u Google Apps hagi TV ba phimut ban tit namar ba kini ki try jong ka Google ru nadu bai kila sya pensange menta kin hab ban yate lok bat ki katu kat ne ki company shina TV ki ban yarap ya ka jing install ya ute u Google Apps hai ki TV ki jongki ombaro ki application lala ban bu lane lala ban install hai ki smart TV handai kini ki company shina TV ki ya be bat ki pai khmat khamtam sha u Google Apps bat ke Amazon Apps namar kini kidei ki apps ki ba ki pai ba ki ya be ban page lane ki ya be ban pendon kam tidai namar kata ba haki TV lane ki smart TV la persang ban bu ya kite ki apps khanang ban pensuk ya ki pai ba ki batit ya ka TV ya ka ba menta ki company shna TV kum ka Hisense Sony Panasonic Philips Sharp Motorola Nokia Toshiba bat TCL kilong ki company bala install lupa ya u Google Apps te de namar kata ko kinong tit la phide nakanong no jaka la da philej ban tit ya ki smart TV subah ban page ya kini ki company namar kini ki company kila adap ban install lupa ya utei u Google Apps te phim don kam shu ban install hi dalade te ka kandon ya ka company shna TV ha India nalor bala sya ban bu sakiwi kuwi de ki apps ha ki smart TV ke jing install ya u Google Apps ru kadon
Kakandon yaki company smart TV hapori India lada ki kwa ban install ya une Google Apps nolol ba lasha banbu sakiwi de ki apps hagi smart TV nagi company balapen mi napori India kajing install ya Google Apps ru kadon kat bom patla ban nyakran lane ban penyesuk henry ka Google ka ham ban siu la kumno hadu R.5 million kum kajing yate bakanyo ban rungbiang hagi smart TV hapori India. Tiswa bangan benkut dia kaniga video ngin ya page mentah kandiat akbede bat ki kendon ya ki company smart TV ki ba napok kari India. Nalor bala sha ban bu ya kiwi de ki apps hagi smart TV. Dia kejing install ya une Google Apps ru kadon kat bom patla ban ya keren ya suk handai ka Google ka haban siu la kumno hadu R.5 million tangka kum kajiyate bakan yo ban rungbiang hagi smart TV hapori India.